Hato phi kwah ba ka ïing ka sem jong phi kan long kaba suk? Lada ka ïing ka sem jong phi ka dap da ka jingïakajia, lada ka jingsngewthuh bakla ka la pynjngai ïa phi iwei na iwei na ki dkhot jong ka ïing, bad lada ka jingsuk kam don shuh ha ïing ha sem jong phi, to sngap bad duwai lang bad nga mynta. U Blei uba dap da ka jingisynei u lah ban pyndap biang ïa ka jingsuk ha ka ïing jong phi. Ha kiba bun bah ki ïing ki sem jong ngi, la synshar bad dap da ka jingbym ïasngewthuh jingmut, da ka jingbitar bad ka jingmong ka la pynjah ïa ka jingïatylli. Hynrei ka ktien U Blei ka ong, suk kiba pynïasuk naba yn khot ïa ki ki khun jong U Blei. Wat lada mynta ka jingïadei hapdeng jong phi para dkhot jong ka ïing ka sem ka long kaba eh, kynmaw ba U Blei u don ha syndah bad u dang ïaitrei. Ym don ka jingïadei kaba la jot palat bad ba ym lah ban pynbeit bad pynbha biang da U Blei. Mynta ngin duwai lang ban pan ïa ka jingsuk jong U Blei halor ka ïing jong ngi. Ko Blei ko Kpa ba ïeit eh, ngi wan sha me mynta da ka dohnud kaba sngewrit. Me tip ïa ka jinglong jingman jong ka ïing ka sem jong nga. Me tip ruh ïa ka jingïakajia, ïa ka jingsngewmong bad ïa ka jingbym ïasngewthuh jingmut. Shuwa ba ngin bteng ban duwai, lada phi dang sngap haduh mynta, duwai lang naduh ka dohnud jong phi baroh. U Blei u lah bad un sa pynkylla biang pat ïa ka ïing ka jong phi. A Trai, ngi aiti ïa ka ïing ka sem jong ngi ha me. Sngewbha pynkhuid ïa ka dohnud jong ngi na ka jingbitar bad ka jingsngewmong. Hikai ïa ngi ban ïamap markylliang iwei ïa iwei. Ai ba ka jingïeit jong me kan shongnieh halor ka ïing jong ngi bad kan synshar ïa ngi. Ha ki jaka bad ki ïing ba don ka jingïakajia, to buh ïa ka jingsuk jong me. Ha ki jaka bad ki ïing ba don ka jingsngewmong, to buh ma me ïa ka jingïamap. Bad ha ki jaka bad ki ïing ba don ka jingïajngai bad jingbym ïasngewthuh jingmut, to wanrah ïa ka jingïatylli, ko Trai. Ko Blei, to kyrkhu ïa ki kmie ki kpa, kyrkhu ïa ki khun ki kti, bad kyrkhu ruh ïa baroh ki dkhot jong ka ïing jong ngi. Ai ba ka ïing jong ngi kan long ka jaka ban shong ka jingsuk, ka jingïeit bad ka jingkyrkhu jong me. Ko Blei ko Kpa, ngi ngeit ba me dang ïaitrei ha lyndet jong ngi ban pynbeit ïa ka ïing ka sem jong ngi. To pyndap bad to pynneh ma me, ko Trai, da ka jingsuk jong me halor ka ïing jong ngi, naduh mynta nangne shakhmat bad baroh shi lynter ki sngi jong ngi. Ngi pan ïa kane baroh ha ka kyrteng U Jisu Khrist, U Trai jong ngi. Amen. Lada kane ka jingduwai ka la wanrah jingkyrmen ha phi, to share lem ruh sha kiwei de kiba donkam lem ïa kane ka jingkyrmen bad ka jingsuk ha ïing ha sem jong ki. Bad sngewbha thoh amen ha comment. Khublei shibun ïa phi baroh. To U Blei un kyrkhu ïa phi baroh.